dang finger dang thiah jar jar. Miste padu fra baje une udu dang thiah lyngkrang. Hang tawani kyau light le da siang khajai tied na silang. Hang tais neng ira puni ong ye yait no la ka chong kalinti. Tang nakadaw jong upa tera mamlak ye thiang adu no ia fi. Do fikin mau ingong ia tikular ki bangi ate. Fiong babar sien wani me jing kau i pleto samare. Tang shukuni usi